ka khasi students union rangthong unit hadin ka jingwan phai jong ka kong victorialness imle na ka jingle pdiang ye ka khusnam ha ka nongba delhi kala pdiang bat pin ko borom harangat usentiu bat ka jain rendia kum ka dak jong ka jeng ai mensim na ka banta ka jingpoi jong ka shakata ka thong la ban kedau baka kong victorialness imle kadi nakashnong rangthong southwest khasil district but shongthai nakakam kum ka assistant director jangki nurse hapo ka directorate of health services shillong kalayo pdiang ye ka khusnam national florence nightingale award 2021 naka president jongkari india kadrupadi murmu haka nyotrik unaiweng harashtraya bhavan new delhi nakabanda ki kambarat ba ke bagala no senyang ya shibun ki paj ba haka pangka shitom bada haka imlang salang nakabanda ka koi ka khia uba yono ke nongrem general secretary jongka ke SU rangthong unit habakren haga jengalang aiburam yakakong victorialness imle ulapan paw jing sngu sarang bakidon ki riu crown na po jongka shnong rangthong ki bonra yakanam bat ka buram bat no snyang ru shibon ki kam ki babha nakabanda ke imlang salang hapo jongka shnong bat kari khasi hi baro kawe namar kata kani ka jingyo buram jongka ka aimil sim shushu ya ka ke SU but ya ka judgment reu hi baro ka we bakin nang tre shibun ki kam ki balong ka jingmen toy ya ke babon ki pa ba nong shong shnong nakaliang jongka kong victorialness imle kalapan paw ya ka jing songu ya ka ke SU rangthong unit ka blaken mau kerpang man pdiang buram ya ka halo ka jingyo ya ka national florence nightingale award 2021 kumcha ka kit bok kit riang ya baro kit khot jongka sing habaro ki unit bat kishna trekam jongka ke SU hapo ka jela baro ka we ba kanang yai im ban trei na ka benta ka jingpha habaro ka dong ka than bat hapo jongka jela hi baro ka we ban ai ngu e yo play lam yanga kadu kane ka jinglong ba mata bat ngam la ru ban klem da ong ko man sim jonga to ka khu yu trai ngaso ban ai khu play shibun e ya ka KSU rang thong unit kabala penbet ya kane ka program ban priang burom yanga ngas ngau dei bangam dei hok ban yo ya kane ka burom namar bang dei tang kanong trai ka barit ka KSU lane ka kam student kade ka kam ka pomkut ngaju pej bawat ki bala rang baru kidon member lani kilong member haka khasti student union rai habang pej ban perkhat kalong ba kitu ki bala rang baru kidang don hapdeng kajing pule nga ai kajing kerku kerdo ya ka KSU rangthong unit nga ai ru kajing kerku kerdo ya baro ki unit jong ka KSU hapo kari khasi jaintia bakinang ya chaprang hakam jongki to ublai unkerku ya ka KSU unit rangthong bat baro khublai shibot kum ka KSU rangthong unit da kam sim paso sarong la banong halor kajing le ba ka jong we ni nong shuk nong bala long we ni nong lam ba shu ju kai yang ni bi lam la ti ni kum ka seng ba ju dor kat lam bangi ru kum ka seng Nida baga jikmen ke bakrau marba mai ilayo kat kabu ban yo ban priang ya ka national florence nightingale award najar kuwei halor usnyang ban hei baka kanot senyang sya kakoi kakya bat kumjuro ba kalayo ya kanam keburom buat ya national kathau ko jongi ya kadong katang jongi bat ya kari gajat bereu kajungi borok kowe de kum kane kapor kalong sisa kapor ka pentemen yang ni kum kinong senong haju kapor bat kum juru kantam yang ni kum kaseng abang ilek ni wan hano noru abang ui bang don kinong alam tiba dala no sisa itu senyang mengai kapenong yang ni bangin singan bangin kim dena kane kadau ba misutu bakari jongiru kadon kinoelam di paponam adu kata-kata de kublai sibun metai ya usunyang ubenhai ubla senyang anta jongka jelama klia hi borok koi jong kambam ka ge beru ge jongi kumang aktif ba pila trei agni dong tangi jongi korna barok ban kat aduk bir pila songkhaj hakapus kum i assistant director of nursing anti po DHS de ni ai ka jing ke bok kirwiang ba pinang yo kamet ke bokol bakya bat kum juru ublai una dong rakat lambati hak singkipor da mabaro ublai sibun kulai sing hajar ngo mal seprang tlo kari imslam metai imslam
ka ke siu rang thong unit but Muslim kari ke beriu hi bro kwai kulai sibon kulai chen